khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Da ki phew hajar ngut mih paidbah ki nongshong shnong ka thaiñ khappud India Bangladesh ban ïashim bynta ha ka jingïaid paidbah ne ka road rally ba la pynlong da ka Joint Action Committee jong ka Dorbar Shnong Lejri, Lahaleiñ, Huroi bad Hinjaria mynta ka sngi. Kane ka jingïaid paidbah ka long kum ka dak ka jingpyrshah ïa ka sorkar jylla bad ka DoNER Ministry ba kim pyllait shuh ïa ka pisa kaba 148 klur tyngka ban shna ïa ka surok Rymbai Bataw Borkhat Sonapur Road bad ka surok Sonapur Borkhat Road. Kane ka jingïaid paidbah da ka kjat ka la sdang naduh dien chimrum kaba la rah lang ïa ki lama lairong jong ka ri India, ki jingthoh banner bad ki placard bad pynkut ha ka phyllaw ka ophis u DC East Jaintia. Hadien ka jingïaid paidbah ka la don ka jingïalang ba la pynïaid da u Kynsai Amse Governor bad la ïoh ka jingkren na ki waheh shnong ba kynthup u waheh shnong ka Huroi u Golden Marbaniang, u Assistant Waheh Shnong Lahaleiñ u Lamsing Tynsong. La ïoh ruh ka jingkren na u MLA ka thaiñ u Shitlang Pale, u MDC ka Bataw Lakadong u Dr. Sanki Shangpung bad na u MDC ka Narpuh u Emlangki Lamare. Ngi kwah MDA, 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 MDA. Meghalaya Sorkar, Meghalaya Sorkar. Ngi kwah surok, ngi kwah surok, ngi kwah surok. MDA Sorkar down, down. MDA Sorkar down, down. Kata ka kyntien u ma Prestone u ong haba nga ïohi ka surok ba ki sniew nga mih shñiuh. Lada phi kwah shñiuh ba heh Bah Prestone, shuwa wan sha shnong Huroi sha Hingaria phin ïoh u shñiuh rockstar. Ong biang Bah Prestone, ai ngi ka jaka ngin shna surok, ngi don pisa, ong ban shna surok ha Shillong. Dang ar lai sngi mih khubor u ong ngim don jaka ban shna surok ha Shillong. Ngi don pisa kwah katno klur phi kwah. Ko Bah Prestone, ngi don ka surok tang ba ym don ka surok. Ngi kumno? U ong ngi don ka jaka ban shna surok, ngi don ka jaka. U ong ngi don ka pisa tang ba ym don surok, ngi don ka jaka ban shna surok. Ngi don ka jaka ba la pynkhreh kyrpang ïa phi ba phin shna. Shuwa pyllait kita ki hajar klur jong phi, to wan shna ïa surok, ïeh noh ka sor Shillong jong phi, to wan noh sha shnong Huroi. Sha sor tang 2 minit shu surok, ha ka 3 minit la wan ka PWD ban shna surok. Haduh ki poi ba poi put ba ki paidbah nongkyndong jong ngi ki ong ka PWD kam dei ka Public Works Department, ka dei ka Parawadi Department. Ka dei ka jingleh jong sorkar, ka jingkomun ka sorkar. Article 21 Indian Constitution, right to life. Ong ka aiñ ka sorkar. Each and every one of you has a right to life. Each and every one of you has a right to live with dignity and not mere animal existence. Kata to ong ka Supreme Court. Tang wa kata i ki paidbah chitai, mem khein i ki tang ki mrad leh, khein i ki mrad khlur sudan. Da ïa beiñ la katno snem da lai. Nga uwi da choh ba choh dwar ha u snem 2018. Lai u Bah Prestone shi lai na jngai dang da dwar ïa u ko Bah Amse, sa tang ar bnai la ïoh surok. Tang ka shithi um pdiang de u ong ka surok jong phi sa tang ban sanction. Ha ki por i lai wa u MLA warim, wa ki MDC, wa ki nongmihkhmat shnong, tang klam phi ïoh ong wat khuslai la jan ïoh surok. Lai to Chief Minister, don't worry, the road is almost there. The road is almost there. Ate haduh wa poi u put nga ngin dep dei pyrkhat ïa ka luti u pynsngew sha kitu ki chkor wa khot sorkar. Te pyrkhat ïa da ong ïa dorbar shnong pynmih da khubor ka wa ïoh bi baroh khubor ni dep ong ka shnong kwah la bakla ka tang em. Pynche phi hani baroh wa em em kano kano intention wa u lai sha Bangladesh. Ka lei lei la em em te. Tam. Man la ka por naduh u snem naduh u ïoh laitluid haduh wat te ka por ki rangbah shnong na ka por sha ka por ki ju ïa chem ïa ki heh sorkar, ïa ki MLA, ïa ki minister, ïa ki PWD. Kumjuh shaduh u chief minister level wat ki governor level. Ïoh pynsngew khamtam kane ka surok ka wa da ktah ïa ka ïap ka im ïa u paidbah. Nalor ka surok i ki shnong shatai tang ka network lam ïoh haduh ate. Ka pyrthei waroh dei ong ïoh ka la mobile, ka la mobile, ka la network. I ki shnong na ka thaiñ Horoi, Lejri, Hingaria wa la chah dushmon la chah attack ha ri Bangladesh ruh ka ri India ka ruh tip ko i da poi sha Bangladesh. Neibhah i daw network ym hoi, surok ym hoi, ka ruh ïoh jingïarap na sorkar ym poi thaw shano shano. Nete daw ka jingmih paidbah ine i sngi ym toh u mih snu senden. Man la ka por sha ka por dei ïoh i khamtam naduh wa man secretary shnong u Raja Suchen haduh wa nga la sdang u chim kti ine i kam naduh 2014. Da sdang i ïoh pynsngew ïa ka sorkar naduh u deputy commissioner shaduh u chief minister shaduh u governor bad wat shaduh sha High Court. Da em ka case haduh ate wa pending. Nei daw ka jinglong jingman ine i surok. Kane u jia waroh haduh u man paidbah, haduh u man paidbah, haduh surok ne sngi toh. Ka jing failure yong ki MLA, ka failure yong ki MP, ka failure khamtam leleng ka sorkar Meghalaya. Ne hadien wa la bun dien ine ka surok da em ka proposal. Hadien wa da em ka case High Court da em ka proposal ko ong ki ka Rymbai ka Sonapur Bataw Borkhat Road ka wa connect na Sonapur ter ter haduh Hingaria. Distance 39 kilometer ha ka dor 148 klur ka pisa. Kate da phah ïa naduh u snem 2009. Tang wa haduh kate leh ne por shi por i da ju thoh ïa sorkar wa ong i sngewbha shim khia ïa kane ka kam, shim khia ïa kane ka kam. Tang wa haduh ate ka sorkar ym em ko ka jingmut ne ka jingkloi ïa rap khamtam ïa phi paid border ki thaiñ nongkyndong. Ka jinglong jingman wa haduh wa ki paidbah teng teng hap leit tur sha Bangladesh tang u thied dawai. Ka jingman haduh kate kate wa tang u chan Aadhaar lem hoi ha chnong ne da u mem network. Ka jingjynjar ka jingsohsat ka jingim haitai ym toh de wa ki khamtam ha por lyiur. Ong ki ha por lyiur yong i shatai bam i da ka ktieh lane da ka mat ong ki yong phareng. Yn poi se tlang bam i se ka luphuh. Lada ki phi ki paidbah khamtam ki ym toh na kita ki chnong ïa lai wan man ka por. Sngewthuh phi ïa jingjia ine i program baroh. Ne te daw ka jingmut yong kane ka program, ka jingmut yong kane ka rally toh u pynsngew sorkar ba phi la ïeh beiñ ïa ngi la katno snem. Phi la ym don shkor shuh ba phin sngap ka jingsngew jong ngi. Ka problem ki pynsngew na ka por sha ka por tang ba ym don ba ïarap ba ïai. Na kata ka daw khlem da banse ngi hap ban mih paidbah mynta ka sngi ban pynsngew sha ka sorkar ba lada phim leh lane phim ai ka surok ïa ngi kynmaw kan wan kawei ka por ba ka paidbah kin shim da kawei ka jam ka lynti ba kham tyngeh ban pyrshah ïa ka sorkar Meghalaya. Ba khamtam ïa ka sorkar India kaba la bat ïa ka pisa naduh u snem 2009. Em kam u ïa tylli phi u rah na chnong ne ni daw. Wa u dawa ïa sorkar wa lada kam wa ong ka tynne u dawa u la sha secretariat. Dear Doctor Mukul, Doctor Conrad Sangma, wait for us, we are coming if you want us to come. Give us a road and light. Kam wa ong ka tynne ki pla banner de placard ong ki no road no vote. No road no vote. Da sorkar hi kam sla ka surok nga wi ha ka next election nga wi u surrender ki pik ni kon ko. Nga u surrender ki pik ni kon ko. There is no use of voting. Aram kam ka tu ka lai tok ni tu chi vote tang ba ka surok ym ïoh. Ka bha ïa ba man election ki ba ka development. Ka kular ka sorkar ka manifesto da jrong jong kilometer. Da wa ki kam ym poi chunu chunu. Te hap sngewthuh, hap sngewkhia ïa wa kam wan kular ki nongmihkhmat ngi ban mynta sngi nga wi u ban jur ki ba sngewbha u leh. Ïa ka kam phi ne. Lyngba u lai ïa sorkar, ïa klam, ïa kyrpad, ong sngewbha ki paidbah ïong i. Ki paidbah ïong i, em kam ki surok. Waroh i shane, duh network i 2-3 minit, da kulmar khlieh. Shatai ka network ym em pyrkhat. U ong ïa sorkar, wat lada ka ngi shah attack ha ka shnong Bangladesh, ha ka ri Bangladesh, kat u poi ïarap i, i da ïap baroh. Haba ka surok ym hoi, ka phone ym hoi, katno tip phi ba da shah attack i. Wat ki BSF da poi ki hato u put wa ki leh jynjar ki pli kano kano. Wa hap kap di kjat, ka mar bam mar dih, ka mar shna ïew shna sem. Di ong kilometer hap kap. Ym sngewthuh sngewthaw de. Lada kane ka rally leh ka sorkar ym shim de, lada ym tip de, de wan lai ïa te. Ïa kwah ka im sngewthuh de, katno de u klam hi. U MLA ka ong ba da klam u da liang u i than u klam man ka por ka por. Ka khubor da mih khubor mih man ka por ka khubor. Wat ka case u em ha High Court ha Meghalaya te la pending. Haduh ate da la luti tangwa ka jingeh nangne kajuh. Tang wi la mem wa kular i ïoh e surok na da jop. Tang mem wi la MLA u ong nga ma em ka sorkar man da jop u shna surok. Ong bad ki man da jop hani u ïoh surok. Ate to ka point ka pynsngewsih duh ïa i ki nongshong shnong hetai ha border. Katni leh ka sorkar khamtam ha ka liang ka pule puthi da buh ka kine ka online class. Te wat shi i tang u tower mem, ym ïoh sa ki khynnah u pep skul shiteng por. Hawa i em shi i duh ka network Bangla, hawa ki network India i mem. Kamnu leh online class ki, hawa tang ka network mem. Te ngam kwah pynjrong ban ktien, ite ki point kwah dawa ka sorkar to pynbiang ki ïa jingdonkam yong i, khamtam nyngkong duh to surok, lada em surok kine ki tower leh poi beit ki jan, ïa beit ka gari u kit ki shaduh sha shnong yong i, u kit ki ïa ki nar tower. Kamjooh leh na liang ki hospital, na tai na i to im em hospital. Kam em duh kawi ka dispensary kawa pait ïa kine ki chnong, pynsaw chnong. Kawa tang ki doktor em, kawi heh ka nurse kawa em, kamnu ïa ka pait saw chnong san chnong. Kiba ïap shuwa ban poi sha ka jingsumar. Hynrei haba nga pyrkhat bha ha kane ka por haba kren ki nongkren shaphang kato ka jingïap, nga sngew ba kane ka sorkar ka bym peit ïa ngi, ka bym ai ïa ngi ïa kaei kaba ngi donkam, ki dei ki nongpynïap briew. Na kata ka daw nga sngew ba ka dei kawei ka jingsngewsih kaba ïalam ïa ngi kum ki nongïalam shnong bad ïa ki seng bhalang, ïa baroh ki longkmie ki longkpa, kiba bha kiba bun, kiba khmih lynti ïa ka lawei jong ka jingkyrmen. Hadiang ha jingtoh wa kane kam nongkhmat na ka liang yong nga. Bad oskiat ka constituency ko nga pait ïa toh naduh Hingaria, Pator, Borkhat haduh Rusien. Bad ha ym ïew len nga la man nga wi na u nongshong shnong u hap hapoh yong ka border, Indo-Bangla border. Nga thuh wa em ki jingeh ki wi mat ni. Bad ha oskiat ymtoh duh ka shnong Hingaria, ki Borkhat, ki Pator, ki Natbor ter leh mat ki ka juh jingeh ko phi mat katni. Bad ha oskiat na ka liang yong nga ka MDC leh mar shu jop ka MDC na ka por ka por lai sien ïa ka executive engineer ka MDC Khliehriat. Pynsñiaw ïa ka jingeh. Bad ha oskiat na ka liang yong nga leh kwah ong hani ki nongïalam shnong yong Hingaria ha ka por rap tip bha ki naduh kam yong phi u Garnes Talang u man kam u secretary shnong ka por. Nga ong ju ong ïa ki la toh 1 kilometer na ka tar leh sai u shna ïa u surok. Tang dei kane toh ka project ka u heh, ka u ong bi haduh 148 klur. Ymtoh ko suk i kam ki nongkhmat. Jop kane, jop ïa kane ka MDC, man ka MDC na kane ka Narpuh constituency. Ïoh hynrei wa ka jingshitom sket ki paidbah ha jingïatoh uta u surok. Chem leh wa ka jingshitom ïa ka surok haduh ka kit ka bah, haduh wa pynpoi ïa ki mar ki mata shaduh sha ïaw ha hat. Kamte wa em ka jingduhnong leh ïa kite ki thaiñ kiwa em shatai, wat kamjooh leh ïa i kiwa em ha National Highway leh i leh em ka jingkjut ka mynsiem ka yong i, ka jingduhnong ka yong i, khamtam ïa ki briew kiwa em shatai ka thaiñ. Katkam te ha jingïatoh wa kane ka surok nga sngewkmen wa ïoh i kam kane, kane ka jingkyrhuh kam wa da ong ma Kynjai ntu. Kane toh ka jingkyrhuh ha khmat yong ka sorkar, ïoh ka sorkar u sñiaw ïa kane ka jingkyrhuh. Lada ka sorkar ym ap ïa kane ka jingkyrhuh ïa kane ka rally ka yong i ne sngi, wa hynrei i u chim ïa ka lad da kawei ka lad ka luti wa u ïakhih biang i ha jingïatoh wa kane surok. Hynrei ka sorkar shi bynta to u ap ka na kawei ka por sha kawei ka por wa kine ki jait bynriew ki ïoh em sha kane ka shiliang wah, bun sien ong ki ïoh u join i sha Bangladesh. Ne ka ïa ka daw i join sha Bangladesh, hynrei pynliew wa ka sorkar Meghalaya ym chim khia ka ïa ki bynriew yong i kiwa em shatai da mynta u pynbiang ïa u surok luti syngkeiñ. Kum la bun sien ju ai ka jingkular ju ong ba u pait ïa hynne u snem, hynne u snem, na ka la snem da lai. Tang hynne ki sngi u da dep, dang ïa chem u. Dang ïa klam ïa u bad u ong jan hynne u snem to, ïa luti to, ngan man ka top priority. Bad hynne u snem ïa luti u ïoh ïa u sanction ïa. Bad ka jingpor hynne ka por dep u da lai u sha Delhi, ong u da wan Delhi, dang ïa chem biang. Hynrei to ban bun sien ki paidbah ong i, dang ïa. Na ka liang ka tam ïa nga ka u MLA la bun sien i chah klam i. Paidbah i mynta ka hok u klam i ki nongmihkhmat lane wa ai jingmut wa dei daw wa ym ïoh i kane ka surok. Kane ka jingsket na ka liang nga ka u nongmihkhmat, ka jingkwah ïa nga wa u ïoh to baroh ki shnong ki thaw. U em hapoh constituency u i to u lait ki surok ki syngkeiñ bad u ku ba kamai ka jingim. Hynrei lada em kam u Mani Honksing na ka constituency Rymbai, pynïoh katne da dep. Wa kane ka grip la man ko ka nongtuh, mane ïoh ki bam cheng doh ka grip ïoh kwah kine state government sorkar yong i. Ïa ka jingbam yong ki beh noh di beh, ïoh ïoh ïa u surok. U surok 65 kilometer. Na Borkhat ha Sonapur. Na khmat nitai 15 kilometer da man siang. Na Sonamawapur 10 kilometer da man siang. Ïa jingmut i tum to jingmut to. 40 kilometer ha pyrdi wa sah chrah. Wa lai tang da ki masi. U bru lei lei. Am no ong i. Hawa tang da ka masi ym lait, u lait u bru lai ïa ka luti. Lei lei ïa phi kam ki kynthai. Ka jingsngewsih ka yong nga. Nga to naduh dep ka thma Bangladesh nga em ïa i thaw. Asih bha i. Lada ka thma, lada da ka East Pakistan ne hitai. Da lei lei leh beit ka sorkar India ïa uta u surok. Utai to border road. Police u loi ka chnong Lahaleiñ. To ka da tam spah i snem yong ka. 309 ki yung. Yong ka chnong Huroi, u Golden Marbaniang. Bad ha kane ka por, na ka liang jong i ki nongïalam chnong, bun sien haba ngi peit ïa une u surok, uba ngi khmih lynti na ka por sha ka por ba ngin ïoh ïa une u surok. Hynrei haduh mynta ngim shym la, kam shym la paw ka dak ka shin haduh kine ki sngi kiba mynta. Khamtam ha ki polio kiba ngi ïaid lynti, ngim ïoh ban ïaid da ki kali, ngi hap ïaid da ki kjat na Huroi shaduh sha Bosara sha Umkiang ban leit ïew. Namar kata, ha kane ka por ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw kum ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Shiliang Wah hi baroh kawei, namar ka jingkyrmen jong ka sorkar ha kaba ïadei bad une u surok na Sonapur sha Borkhat. Ha ka jingshisha ngi dei ban ïoh ïa une u surok katkum ka proposal jong ka sorkar. Hynrei kane ka long ka jingleh mynthi jong ka sorkar Meghalaya bad ka sorkar India ka jong ngi, ka bym shym la peit la khmih ïa ngi, kaba la ih khun swet ïa ngi kum ka dong Shiliang Wah hi baroh kawei.